Happy Council Day sa kan thngan. Songkun ko delenggipa pilak angni ka·sara ripengrang, studentrang, aro iano na re·bagipa pilak sakantikon. Anga ia somoinibako ia sosnibrigipa Council Day-o na·simang sakprak-prakkon. Anga gisik ka·tong gimulche, anga rimchak sona khusi ong·a. Aro andake hanchingni Nokgipa Isol na dang dake nenggipa Reverend Delseng. Jensalo aba we ko danggram kalaha, a jiri maha chada jiri nara danggram kalako. Unon marang nirke ka gendie bolang chajajok. Mi misi kona ko jajok. Khelrang ko jajok. Garul ni obostha dengthang una bachinga. Chireng chibi sikrang tepang ha. Skang o sumsang, jolo banga warirang dongacham. Chingni chonchon matang porai matang somai nango. Chinga ia Jamiseng wari, Koka wari. Aru nagre banga sumsang ni warirang donga. Wa wari daman tiko. Dak hai District Council. Thangkharang kaba mana. Unagre Phulbari jolo. Borobil donga, ga Borobil rango ba. Datuk rango dak hai khajana rango mana. Uni gaman, namen chiunga. Aru skang ode. Ya. Acheng Garo sto agor bol banga, agor mohol khona, smu mohol khona. Warang chiba thangkana ko mana. Ini ba dau, acheng nia ti ni ko nia tu de diklamat gen. Agor bol ba dong jajo. Bol german dong jajo. Smu rang ba, bangan da kabarang nagri de, bang jajo. Banga biap rangon uni phalo gui bagan ko nik skajok. Ni ba jensalo gui bagan ko dakon. Scientifically dakon di na machum. Ni ba acheng achikrang eka pora manja ni gaman scientifically dak jajok. Bolang ko den phe phe pang bang gui rang ko kena bachinga. Mamang ba warang sala kemda ba nei. Mamang ba bol bi chakrang ka kejau te. Ara bani asal ko man ken. Asal ang kum yang ha. Kui rang ba dala ha, aba chung asal tung betung o. Jensalo rutang o de kui rang ba. Keliong na, anjaha, pelgriang na ba jenga ha, langsanan. Ithe nanga kum yang ha. Uni jamano, jensalo, pelgriang ha o de. Tengthang, tengthang, tiji serang ba mana ha. Jensalo mandi belgri o de, tengthang tengthang jiji sang chie, ajing sani ko mana. Aru saksao belgri ba mandi o sar ko mano de, blak ba mandi o na ba bata. Wan ke, kui rang o ba wang ha.